Me Trai, da ka jingaiei ka jong me ka jingsbit. Nga duwai ko Pa kyrkhu ha ka jingim ïa ki mynsiem kiba kordor, kiba ïa jingïaseng nga Blei Baba, kiba kham ïa jingpynlait pynlait lor ïa ki ko Pa, kiba kham ïa jingpynkhiah pynkhiah ïa ki ko Trai. Da ka por ka jong me ka jingsbit, ki thor kiba shah kren ha ki ksuid ki khlei, ki thap ki jingkyrkhu Soitan. Ha ka kyrteng ka jong me, yn pynlait lut ïa ki da ka por ka jong me Mynsiem Bakhuid, bad da ka jingaiei ka jong me. Ngi la duwai ba ngi la ngeit ba ngi la pan ha ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, mynta bad shibun bymjukut. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka ktien jong ka jingïaroh, ka dei ka ktien jong ka jingjop ha ki shakri ïa U Trai. Ai khublei da ka jong phi uwei pa uwei, naduh ki hep ki barit ki samla, ki longkmie ki longkpa, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu ba long u nongpynim bad u nongsiewspah, uba ïeit jong ngi. Ai khublei mynta ki rangbah jong ka balang kiba shong shadien jong nga, Trai me ban kyrkhu na ka bynta jong ki. Ai khublei mynta ki nongïalam jong ka jingïaseng samla, ïa kiba la khot sngewbha ïa nga ban ïashim ïa ka bynta ban ïasam ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka por jong kane ka phai sngi ka mynta. Trai me ban kyrkhu na ka bynta jong phi. Trai nga ai ka por ïa phi ha kaba phin nang ïakit ïa ka kam ka jong U Trai. Oh, kine ki samla, hangne la jem nga sngew kum ki para lajong kiba ju kyrshan ïa nga na kawei ka por sha ka por, ha kaba ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba nga duwai na ka bynta jong phi ba U Blei un nang ïoh ban pynsleh ïa ki da ka por bad da ka ktien ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong ki iwei pa iwei ha ki bynta baroh. Bad nga ai khublei kaba kyrpang na ka bynta ki para Khristan kiba la ban don ha ka jingïaseng ha ka janmiet. Ka jingdon jong phi nga ngeit skhem ba U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi. U Blei un ïalam na ka bynta jong phi ha ki por baroh. Ba ai khublei na ka bynta ki para bangeit na pdeng nonglang. Hooid, nga ïoh ka message ba ïa thoh ba ong ba ngi dang rang ha ka jingïaseng ha la jem bad phi. Ka jingdon ryngkat jong phi ka ai mynsiem ïa nga bad ka mynsiem ïa ngi ki para bangeit hangne. O Trai, un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Phi la wan na shnong kaba jngai, phi wan, ym ba phin peit ïano ïano, ym ba phin peit ïa kiba pyrta, ym ba phin peit ïa ki samla jong ka balang la jem kiba bit ban rwai. Hynrei phi wan ban peit ïa U Jisu ha kane ka jaka. Haleluya. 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 Phi wan ban peit ïa U Jisu don hangne. Haleluya. Mynta katba ngin rwai ïa ka jingrwai, Ym don u long kat U Jisu. Nga tip katno na pdeng jong phi ha kane ka jingïaseng kiba phi ïohi ïa U Jisu ba u don ha kane ka jingïaseng. Haleluya. Haleluya. Nga kwah ban shong ne ba ngin rwai. Nga ïohi U Jisu u don jingïaseng, u wan. U wan u peit ïa ngi tang shi khyllipmat ban thok. U leit noh, u ong ngan long ryngkat lem bad phi haduh ba wai noh ka pyrthei. Haleluya. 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 Un ïa ryngkat lem bad ngi. Un ïa ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. Un ïa ktien ïa ka jingim ka jong ngi. Un kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Kita kiba la sait da ka snam ka jong U Khun langbrot jong U Blei. Un ïa don ryngkat lem bad phi ha ki sienjam jong ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid lynti ka jong phi, kum ki khun jong ka balang, kum ki longkmie ki longkpa kiba ïaid da U Mynsiem jong U Trai, kiba ïa ban leh ïa ka hukum ka jong U Blei. U Trai un ym ïehnoh, U Trai un ym ïehnoh, un don ryngkat lem bad phi. Nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por jong kane ka janmiet. Ka jingïaseng samla jong ka Balang Blei la jem, ki la buh ïa ka theme kaba ong, to sumar katkum ki jinghikai U Khrist. To sumar katkum ki jinghikai U Jisu Khrist. Nga la ban ong ha kane ka janmiet, ka dei ka por kaba kongsan tam, ka dei ka theme kaba dei por kaba kongsan tam ha kine ki sngi kiba mynta. Ïa ngi uwei pa uwei u bangeit lane ka bangeit na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ïa kaba ki la pynshong nongrim na ka shithi u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8, kaba ong kumne: To sumar phi ïa ba don uno uno uban rong lute ïa phi da ka jingstad pyrthei bad da ka jingshukor bathala, kaba kum ka rukom pateng jong ki briew, kaba kum ki jinghikai jong ka pyrthei, te ym katkum U Khrist. Kata ka dei ka theme ïa kaba la buh ha kane ka janmiet. Baroh phi sha shi taïew phi la ïa wan rakhe ïa kane ka Youth Week, phi la bat ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei lem bad ka theme, lem bad shibun ki jinghikai kiba phi la ïa wan sngap na ki shakri kiba kordor ki jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ba ngan ïa artatien ha kane ka janmiet. U Trai un don ryngkat lem bad phi. U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ngi. Kumba ngi ktien jong U Blei, namar kata, kumba phi la pdiang ïa U Khrist Jisu uba U Trai, to ïaid ha u. Naduh phi la ïoh mad ïa ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist, phi la mad ïa ka jingpynlait ka jong U Trai, to ïaid bad u. Wat ïaid bad ka pyrthei ha ka jingim ka jong phi. Wat ïaid bad ka pyrthei, wat ïaid bad ka jingstad jong ka pyrthei ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Wat nym ïaid, wat nym peit ïa ka jingstad jong ka pyrthei kaba la ban ai ïa ka jingim ka jong phi. Ha kine ki sngi kiba mynta, ki mih shibun kiei kiei kiba lah ban buh ki jingkylli ïa u bangeit lane ka bangeit. Nga ainguh ïa U Blei ba ki para bangeit hapoh Laitdem, kine ki para bangeit kiba khlaiñ ka jingngeit bad kiba skhem ïa ka jingngeit ha U Trai. Kumba u rwai sha mynsiem, nga skhem ka jingngeit ha la U Trai. Haleluia. Ki skhem ïa la ka jingngeit ha U Trai, kim shym la kynriah ïa ka jingngeit kaba skhem ka U Trai u la ai ha ka jingim ka jong ki. Bunsien ha kine ki sngi, ha kine ki snem, baroh kiba nga la ïaid naduh kine ki khyllipmat kiba mynta, haba ki para bangeit ki ju khot ïa nga ha ki jingïaseng ban kren, ki jingïaseng kiba pher bapher, bunsien nga ju tuid ki ummat, nga ju jaw ki ummat. Ynda ki la khot lypa, ar bnai lai bnai lypa, ki la khot ban wan kren ha ki shnong ki jong ki jingïaseng kiba pher kiba pher. Tang hadien shi bnai shuwa ka jingïaseng, nga ïoh ki khubor kiba sngewsih, kiba nga ju jaw ummat ban pyrkhat haba nga ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai. Nga jaw ki ummat, ba don napdeng jong ki para bangeit kiba ki la ban phone ban ong, ko Bah Pyrta, ïaid shaphrang, ïaid shaphrang. Nga ong balei? Namar la don ki nongsharai jong ka balang kiba la khang ïa phi ban wan ha ka balang ka jong ngi, ma ki ong ba i Bah Pyrta ym dei shuh balang Blei. Ki ong ba u Bah Pyrta u la seng da ka balang. Ka jingpynbun sniew ha kine ki sngi ki mynta, ka jinghikai bakla ïa ki para bangeit ha kine ki sngi ki mynta. Nga jaw ki ummat haba nga pyrkhat, haba nga ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai. Da ha ki shi taïew tam kiwei pat ki jingshakri ban kren, la mih ba kum kita ki khubor, kiba kren kum kita ki khubor. Bad ha kiwei ki balang kiba ki khot, la ïeng da ki longkmie, la ïeng da ki samla, kiba ong, ngi don ryngkat bad phi ko Bah Pyrta, wan ha ka balang ka jong ngi, kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym don ba lah ban khang. Para bangeit jong U Trai Jisu, ngam shym la don ha ka balang, ha ka balang ka jong U Blei. Nga ïalap ïa ka balang ka jong U Blei. Tang ki jingpynbun kiba sniew ïa ka longrynïeng ka jong nga, ngan ïathuh ïa phi ha kine ki sngi kiba mynta. Uwei u rangbah balang dang ha kine ki sngi u dang wan na kawei ka shnong, ha ïing u kylli ïa nga markhmat, hato ka dei ka jingshisha Bah Pyrta? Ba la don da ki nongsharai jong ka balang kiba la ong wat khot kren shuh ïa i Bah Pyrta ha ki balang, ha ki circle, ha ki district kumta ter ter, namar i Bah Pyrta i la seng la jong ka balang. Nga ong ngam ju nang seng balang. Nga nang tang ban seng ïa ka balang ka jong U Blei, ban leit sha hima ka jong U Blei, ban ïalap ïa ki mynsiem kiba kordor na ka bynta ka burom ka jong U Blei, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Nga jaw ki ummat haba nga ïaid ha ka lynti jong ka jingïaid lynti ka jong U Trai. Nga jaw ki ummat tang ha kine ki sngi, namar kata ïa ngan ïathuh ïa phi. Nga nang ha kamra jong ka jingduwai kaba nga shong ban duwai ha kawei ka prayer jong ka jingduwai. Nga ïam rangbah, nga ïam rangsan ha ka jaka. Haba nga la ïoh ïa kawei ka jingthoh kaba ktah ïa ka dohnud ka jong nga, ïa ka mynsiem ka jong nga. Nga ïam bad nga kynmaw, ngam pat ju ïam ha ka jingim ka jong nga kum ban ïam kumto, ka ktah ïa ka dohnud ka jong nga. Nga ïam kumba ïam u paidbah khlad i mei ba ïeit jong nga. Ba nga kynduh ïa ki jingeh, ïa ki jingpynthobria jong ki nongshah jong ka balang kiba ha khlieh tam eh. Kiba ha khlieh tam eh. Ki jinghikai kiba bakla ki rung ha ki nongsynshar jong ka balang. Ki jinghikai jong u Balam ki rung ha ki nongsharai jong ka balang. Ha kine ki sngi kiba mynta, ban ïalam bakla ïa phi u paidbah, ïa phi ki para bangeit kiba ïaid na mynsiem jong U Blei, kiba ba ïaid bad Mynsiem jong U Blei. Ki jinghikai jong u Balaam ki dei ki jinghikai jong ka jingbishni, jong ka jingbihun. Ki dei kita. Ki dei kita ha kine ki sngi ki mynta. Ki jinghikai kiba sniew, kiba hikai ïa ki para bangeit ban ïalam ïa ki para bangeit. Bad ha ka ktien ka Blei ka ong, to sumar phi ba ïoh don uno uno u ban rong lute ïa phi da ka jingstad pyrthei bad da ka jingshukor battala. To sumar phi ba ïoh rong noh ïa phi da ka jingstad kiba kynja pyrthei ha ka jingim ka jong ki. Kita kiba ong ba u Adam bad ka Im um dei ki blei ki briew kiba nyngkong ha pyrthei. Kita ki jingstad pyrthei ha kine ki sngi kiba mynta ki pynkylla khongpong ïa ka ktien ka jong U Blei. Kita ki nongsharai ha kine ki sngi kiba mynta ki ong ba u Adam bad ka Im kim dei ki briew kiba nyngkong ha ka pyrthei. Kita ki nonghikai ba bakla ha kine ki sngi kiba mynta, ngi hap ban duwai jur na ka bynta jong ki. Ngi hap ban duwai jur na ka bynta jong ki. Ki ïalam bakla ïa phi ko para bangeit. Ki ïalam bakla ïa phi u paidlang jong U Trai uba ïadei ka bor sha ka bor da u Mynsiem. Kita ki jinghikai jong u Balaam, ki jinghikai jong u Ksuid, kiban pynrung ïa ka jingngeit ki jong u Soitan ha ki jingmut, ha ki jingpyrkhat ki jong phi. Ba ktien ka jong U Blei ka ong, to sumar phi ïoh ba don uno uno u ban rong lute ïa phi da ka jingstad pyrthei bad ka jingshukor battala katkum ki rukom pateng la pateng. Oh, haleluya. Ki jingstad pyrthei ha kine ki sngi kiba mynta kin ïalam bakla ïa ka jingim ka jong phi. Kin ïalam bakla ïa ka jingïaid ka jong phi. Oh, para bangeit, sngewbha ban duwai ha U Trai. Ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 15, ka ong kumne: Ynda kumta ki la wan ha U Jisu ki nongthoh bad ki Pharisi kiba na Jerusalem, ki da ong, balei ba ki synran jong me ki ïaryngkang ïa ka rukom pateng la pateng ki tymmen basan, naba kim shym da thet ïa ki kti jong ki haba kin sa bam jingbam? U da ïathuh te u la ong ha ki, balei ba phi ruh phi ryngkang ïa ki hukum U Blei da ka rukom pateng la pateng? Kata ka ktien ka jong U Blei ka pynkhet maw ïa ngi ha kane ka janmiet kaba ong, ynda kumta ki la wan ha U Jisu ki nongthoh bad ki Pharisi kiba na Jerusalem, ki ong, balei ba ki synran jong me ki ïaryngkang ïa ka rukom pateng la pateng ki tymmen basan? Hangne ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba ki nongthoh bad ki Pharisi, ngi sngewthuh ba ki nongthoh bad ki Pharisi ki dei kita ki rangbah lyngdoh lane kita ki rangbah niam ki jong ki, kiba ki shong, kiba sharai ha kita ki synagog ki jong ki, ha ki balang ki jong ki, lane ha kino kino ki sharai ki jong ki. Bad ki la wan ha U Jisu bad ki la ong ïa U Jisu ïa ki kyntien, balei ba ki synran jong me ki ïaryngkang ïa ka rukom pateng la pateng ki tymmen basan, naba kim da thet ïa ki kti jong ki haba kin sa bam ïa ka jingbam? Oh, ka jingwanrah jong kine ki Pharisi, kine ki nongthoh, ki ïa ban wad daw, ban ïa ban wad dong ïa U Jisu, ban wad ïa ki synran ki jong U Jisu, kiba long ki synran ki nongbud kiba shisha ki jong U Jisu Khrist. Ïa phi ki synran ki jong U Jisu, ki nongbud kiba shisha ki jong U Jisu, kita ki synran ki jong U Jisu, ki dei kita kiba la ïohmad ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Lane kumba ong u shakri jong U Blei mynne ba kren mynstep ïa ka khubor, kita kiba la long ki khun syiem. Kita kiba la long ki khun syiem ki jong U Jisu Khrist, ki dei kita ki synran kiba shisha ki jong U Jisu. Bad dei na kata ka daw ba kine ki Pharisi, kine ki nongthoh ki wan ban kylli jingkylli ïa U Jisu. Kumba long ha kawei ka por, haba ïa khot ïa nga ïa ka ban ïasyllok lane ïa ka ban ïakren, uwei u shakri jong U Blei u la kylli ïa nga ïa ki jingkylli kumne, u ong, balei ba pyrta haba phi duwai ki briew ki kyllon? Balei ba pyrta haba phi duwai ki briew ki kyllon? Ngim sngewtynnat ïa ka jingduwai ka jong phi. ong ïa uta u shakri jong U Trai, phi kylli ïa nga balei ba pynta phi duwai, phi pynkyllon ïa ki briew. Nga ong, phi sngewbha ba nga duwai, nga duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai ha ka kyrteng U Jisu. Ba phi kwah ban tip ïa kata ka jingkyllon, kylli na shatei na jrong. Haleluya. Kylli na shajrong. Ko ba ong na rwai sha mynsiem. Rwai sha mynsiem ong. Ka jingrwai kong ko no. Kylli na no. Kylli na U Blei. Haba phi eh kito, to sangeh bad to kylli. Kylli to kylli shajrong, peit shajrong, peit sha U Trai. Peit sha U Trai. Peit shajrong. Phi kylli ïa nga kumta. Ngam shym la duwai ha ka kyrteng jong nga, duwai ha ka kyrteng U Jisu. Oh, haleluya. Mynnin ka sngi, wei u longkmie la wan na ka ïing ka jong nga. I la wan da ka jingkmen. Wan la wan da ka jingkmen. Nga ngam tip ei, wan da ka jingkmen. Ïathuh ïa nga ngam don ka sngi, mynnin ka sngi ha ïing, ïa nga ha ïing. I wan da ka jingkmen ha ïing, ïathuh ïa. Ani ïaroh ïa U Trai. Leh sha ka hangta shisien wei la jong nga. Ba ïathuh kane ïa ong. Ba iwei i para Khristan iba sah ha Mawlai Nongpdeng, iba don ïa ka jingpang ha ka met jong ka. Ka jingpang kaba ïoh ïa u ksuid lum ksuid wah. Ynda ki ka jingpang ka phut ïa ki shñiuh bad ka ïa ban mih ban phet sha khlaw. Ko la leit kylleng kylleng ban pan duwai ne ban shim dawai, kumta ym shym ïadei. Ïa ong ko phylla phi tip ba ha kawei ka miet la wan ka sur ka jong U Blei, jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ban ong ïa ka longïing, ïa kmie jong ka longïing, ba ka longïing ki ong, khie leit, la pyni ka dur ha ka jingphohsniew, ha ka jingïathuhpaw, la pyni ïa ka dur kaba bhabriew. Une u nongduwai uba bhabriew u don ha syllai ka riah. Khie leit. Ha kaba khadduh, ri kri kin wan ha syllai ka riah. Wan wan ka leit khyndew. Mar shu duwai, ka shu duwai. Ka la koit shu duwai ka duwai ta ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Mano wan ïathuh? Ki angel jong U Trai. Mano wan ïathuh? U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wan ha ka kmie bad kpa ban pynpaw ïa ka dur bhabriew. Ngam tip ka dur bhabriew jong no. Ka dur bhabriew jong no, haleluya. Ai jingbhabriew Jisu, ot i hana, haleluya. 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 Baroh ai jingbhabriew Jisu, ot i hana, haleluya. Ot i ha phi, ha ka seng kaba mynta. Ot i ha phi, ha ka khyllipmat kaba mynta, haleluya. Ïa ka jingbhabriew ka jong Jisu. Ym dei ïohi ka dur ba pyrta. Ym dei ïohi ka dur jong ki nongsharai jong ka balang. Hynrei ïohi ïa ka dur bhabriew jong U Jisu u don hangta, haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. U Trai jong ngi uba nga shakri. U Trai jong ki kambah, U Trai jong ki nakhla, haleluya. Ngi im ha ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw, haba ngi long ki khun syiem ki jong U Trai, haba ngi long ki synran ki jong U Jisu, ki briew kin ïoh kjat ïa ngi. Katba ngi leit, ki shakri jong Soitan kin buh ha ki kjat jong ngi, kumno ba ngin ïathuh noh, kumno ba ngin ur noh, kumno ba ngin kyllon noh na ka jingngeit ka jong ngi. Ei ba lah ban pynkhlad ïa nga na ka jingïeit ka jong U Trai. Haleluya. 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 Ong ruh sha mynsiem. Ei ba lah ban pynkhlad ïa U Jisu. Ei ban pynwit pat ïa nga. Haba ngan bud than ïa u, ngan bah sngewbha la thikna. Ei ba lah ban pynkhlad ïa u na ka jingïeit ka jong U Jisu. Ki jinghikai jong U Jisu Khrist ka long ïa ngi ban ïa ïeit uwei pa uwei. Ym dei ban shun ïano ïano, ym dei ban pynban heh ïano ïano. Dei ban ïa ïeit uwei pa uwei. Nongrwai sha mynsiem ong, to ïa ïeit phi uwei pa uwei kumba U Trai la ïeit ïa ngi. Ngi donkam ïa ka jingïaieit ha ka jingim jong u bangeit lane ka bangeit. Katba nang wad kjat kiwei, katba nang wad kjat kiwei, katba nang kynsniew kiwei, nang phyrnai, haleluya. Haleluya. Long kumba shut kiwei, ki kynthei phyrnai ki shut kiwei. Ha? Dei shut phyrnai. Ha? Still. Katba nang shoot kata na phyrnai. Katba nang shoot kata na phyrnai. Oh, hallelujah. Hallelujah. Katba nang shoot kata na phyrnai. Katba kynduh jingeh, kata na phyrnai, kata na phyrnai. Namar balei? Ngi long ki khun ki jong U Blei. Ngi long ki khun ki jong U Blei. Ngi long ki khun ki jong U Trai Jisu. Ha ka jingim jong ngi, uwei pa uwei u bangeit bad ka bangeit na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Bad dei na ka daw ba kine ki Pharisi, ki nongthoh, ki ïa kjat ïa U Jisu. Ki ïa daw ïa ki synran ki jong U Jisu, kiba long ki nongbud ki jong U Jisu Khrist. Kumno ban ïa daw, kumno ban wad dong bad kumta ter ter ha ka jingim ka jong ki. Ban pynkhlem noh ïa ka jingngeit ha ka jingïadei bad U Blei, ban pynkhlem noh ïa ka jingngeit ha ka jingïadei bad U Jisu ha ka jingim ka jong ki. To ngin bud ïa ki jinghikai, ïa ki hukum ki jong U Jisu Khrist. Lem sa ka jingkyrkhu ka jinghikai. Kumno ngi bud ki jinghikai jong U Jisu Khrist. Ki jinghikai jong u ki long kaba suk ïa ka jingim bangeit bangeit. Ynda ngi la leh ïa ka, ynda ngi la bud ïa ka, ka long kaba suk haduh katta katta. Ka long kaba suk haduh katta katta. Ynda ngi la bud ïa ki lynti ki jong ngi, hukum ki jong U Trai ha ka jingim jong ngi, uwei pa uwei u bangeit. Ki jinghikai U Jisu, U Jisu u ai ïa ngi ka long ba ngin ïeit ïa ki nongshun kumta ter ter, ngin ïeit ïa u para marjan kumta ter ter. Ki bun ki jinghikai U Jisu u hikai. Lada ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 17, hangne U Jisu u hikai, u ïalap bad u pynkhiah. Lai tylli ki bynta kiba U Jisu katba u don ha sla pyrthei u leh ïa kine. Nga lah ban ong ha kane ka janmiet, ministry of teaching. U Jisu u don ïa ka ministry ka jong u. U Jisu u don ïa ka ministry ka jong u. Lada nga kren shaphang ka ministry, nga sngewsarong ba bun ha kine ki sngi ba ka ministry ka dei kaba lang. Kim tip ba ka dei ka jingtrei. U Jisu u don ïa ka ministry jong ka jinghikai. U Jisu u don ïa ka ministry preaching. U Jisu u don ïa ka ministry healing, ka jingpynkhiah. Hallelujah. Ki briew ha kine ki sngi ki ong, uba don ministry u seng balang. U seng balang. Uba don ministry u seng balang. Nga tip ngi lam jingïaseng ha ka por ministry ka balang. Uba ka ministry ka balang. Oh, kaba eh haduh katta katta, ym tip. Kam pat pule bha ïa ka Baibl. Kam pule bha shaphang U Jisu. La shibun pat ki khmat kiba heh kyrïang sha shatai, klet ban pule Baibl. Klet pule Baibl. Ki jinghikai ki jong U Jisu. Haduh ong kumno. Te haba u la hiar asut lem bad ki, u la ïeng ha ka jaka madan. Bad shibun na ki synran jong u, bad u paidbah ba bun bylli na Judia baroh, bad na Jerusalem, bad na rud duriaw Tairos, bad na Sidon, kiba la wan ban ïasngew ïa u, bad ba un pynkhiah ruh ïa ki na ki jingpang jong ki. Bad ïa kita kiba la shitom eh na ki mynsiem bymkhuid la pynkhiah. Te uta u paidbah baroh u la pyrshang ban ktah ïa u, naba ka bor ka la mih noh na u bad la pynkhiah ïa ki baroh. Kane ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu u don ïa ka ministry of teaching, ïa ka jinghikai. Ka jinghikai ka jong U Jisu ka long ba ngin im ïa ka jingim kaba khuid. U hikai ïa ngi ban im ka jingim kaba khuid. U ong to long phi kiba khuid, naba nga nga long uba khuid. U kren ïa ka jingkhuid ha ka jingim jong iwei pa iwei, kumba long kito ki Pharisi, mynne ba ki rangbah lyngdoh, kito ki nongthoh ki ong ïa U Jisu, ba ki ïa leit ban kren ïa U Jisu, ong ba ki synran jong me kim shym la thad kti shuwa ba kin bah. Ki peit ïa ka kti, hynrei kim peit ïa ka dohnud. Kim peit ïa ka jinglong mynsiem ka jong ki. Kim peit ïa ka jinglong mynsiem jong ki. Hynrei U Jisu u ong, lada ym shym la thad kti ruh ka biang ban bah. Namar balei? Ba ngi don ïa ka dohnud kaba khuid. Kumno phi i ïa ki angel jong U Trai? Kumno phi i haba phi duwai? Gospel ïa sngewthuh ïa ngi. U Jisu u ong ïa ki kyntien, lada phi la long ki lok ki jong nga, ong U Jisu, ïa kaei kaei baroh ba phi pan na U Kpa jong nga ba ha bneng, shuwa ba U Kpa jong nga ba ha bneng un ai ïa phi, nga ngan ïathuh lypa ha phi. Amen. U Jisu u ong, shuwa ba U Kpa jong nga ba ha bneng ba phi pan ha ka kyrteng jong nga un ai ïa phi, nga ngan ïathuh lypa ïa phi. U Jisu u long lok, un ïathuh lypa. Un ïathuh lypa, haleluya. Un ïathuh lypa ha nga, un ïathuh lypa ha phi. Lada phi long kiba khuid ha ka jingim ka jong phi, ngan ong ïa phi, U Jisu u long u lok ka jong phi, uba syndah jong phi. Phi sngewthuh, phi ki samla kynthei shynrang, phi ki longkmie, ki longkpa ha ka jingim ka jong phi. Phi lah ban don ki paralok kiba ïeit, phi lah ban don ki paralok, ki best friend kiba ïeit hapdeng jong phi. Lada phi don 10 ngut ki paralok, hynrei lah ban don uwei kawei ka paralok, ka paralok uba jan eh ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi shem ki jingeh lane ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, phi leit ban ïathuh tang ha uwei u paralok, phim lah ban ïathuh ha baroh 10 ngut ki paralok jong phi. Ha uta u paralok ba phi ïeit, ba phi shaniah, phi lah ban ïathuh ïa ka jingeh ka jong phi. Ba U Jisu u ong, lada phi long ki lok jong nga, phi long u lok jong nga, nga don ryngkat lem bad phi, ngan ïathuh lypa ha phi ïa kaei kaei baroh kaba phi pan na U Kpa jong nga ba ha bneng. Haleluya. Oh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Un ïathuh lypa. Un ïathuh lypa. Kata ka dei ka jinghikai ka jong U Jisu. Ba U Jisu u ong, to long phi kiba khuid naba nga long ba khuid. Pynkhuid ïa la ka dohnud, pynkhuid ïa la ka mynsiem. Ki jinghikai ha kine ki sngi ki ong mynta, nga ju sngew mynshuwa, i pa i ju ïathuh ïa ngi, i mei i ju ïathuh ïa ngi, i pa i ju ïathuh ïa ngi, para i ju ïathuh ïa ngi mynshuwa. Ka nongrim jong ka balang ka jong U Blei, katba ngi dang ong ka balang trumpet. Ka ngi ong ka balang trumpet. Ka hikai ïa ki jingkhuid. Hikai ban lait ïa ki jingmut basniew. Hikai ban lait na ka pop, na ka mawsi, ka kumta ter ter, bad ïa kiwei kiwei ban long kiba khuid. Hynrei mynta, ki jinghikai ha kine ki sngi ki ong mynta, leit ïasyllok briew. Te shim bad ïa ka kam sharman, ïa ba sharman u Blei. Lada ong bapli, nga pat lah te u kwai, u mawsi kret, lei lei phin sa lah suki suki. Wa ko pa. Phin sa lah suki suki. Phi mut pynlait suki suki ïa u Soitan. Ïa u Soitan, dei ban khet. Amen. Ïa u Soitan, dei ban khet ha ki judge. Dei ban ïoh. Ïa u Soitan. Ki jinghikai ha kine ki sngi ki ong mynta. Uwei u rangbah, haba nga leh ka jingïaseng, ka kawei ka jingïaseng ïalam. U ong tang rangbah, me ki kam jong me ka kba duwai, pat duwai. U ong nga ba pynta duwai namar jong nga, u duwai namar ïa phi. U ong duwai nga, nga pat lait u sikret. U kwai. U phi ki kam balang, ba phi bat ka por balang. Ha khadduh ïathuh ïa nga ko. Ki shu pynbor te nga, nga leh thuh nga pat lait u sikret. Bat la, bat lait suki suki. Wa ko pap. Lait suki suki. Ki jinghikai ha kine ki sngi kiba eh haduh katta katta. Ba u leh. Ka nongrim jong ka balang ka jong U Blei. Nga kynmaw mynshuwa i Bah Mur, haba dang rit, i pa jong nga wan i Bah Mur. Leh shong ka i Bah Mur i pa, i ju kane shaphang jingkam balang. I Bah Mur jong i pa, ko Bah Kolor. Phi long u rah balang sha uba khuid. Phi ïaid beit haduh kane kane. Bad ki nongrim jong ka balang ka jong U Blei. Hikai ïa ki para bangeit. Wat ju ai kam ïa u briew ba palat u kwai u sikret u ma, um bit ban shong ban kiew da pulpit ruh. Kata ka nongrim jong ka balang ka jong U Blei. Kata ka nongrim jong ka balang ka jong U Blei. Ba nga kynmaw shisha i pa, haba i long rangbah ha ka balang. Im ju ai bynta u briew palat u kwai sikret u ïoh ban ïa u pulpit. Im ju ïoh ban ïa u pulpit. Haba khadduh bad ki balang Presbyterian ha ka balang kaba ki la shnong. Ki ong, ne ngim ju ïoh, ngim ju ïoh rangbah balang, ka rung te rangbah balang. Shisha uba da khuid, uba da khuid. Kim ju ïoh. Ban kiew ha ka pulpit jong Khrista ïoh, duwai ki ïoh. Kaba pat khuid. Namar kane ka long kaba khuid. Ka long kaba khuid. Ka long kaba kyntang. Ka long kaba kyntang. Ka nongrim jong ka balang U Blei, kita ki dei ki kai jong ka balang ka jong U Blei. Kita ki jinghikai jong ka balang ka Blei. Hynrei ha kane ka sngi ka mynta ka long ba i shyrkhei haduh katta katta. Ki jinghikai kiba hikai ïa ki para bangeit, jaka ban hikai ïa ki para bangeit ban pynsur shaphang ka jingngeit, ban skhem ka jingngeit ha ki jingduwai kumta ter ter. Haba nga don ïa ka jingduwai hangtei hapoh Barossa Old Saint jingduwai ba nga buh. Na u bnai February mynta, u bnai February ka satu mynta u snem bnai February. Doctor Sima Sophi la leit ban duwai pynkyntang ïa i jingduwai, la leit ban kylli ma i. Ha kane ka jaka por sa ka jaka jingduwai kaba i ong ïa nga, me la leit hapoh center hapoh por sa kawei ka jingduwai. Namar ki paidbah ha kawei ka jaka. Nga ïathuh ïa phi, nga ainguh ïa U Blei, bun bah ki mynsiem ruh kiba long Khasi ki wan phah duwai hapoh bad ki la kylla Khristan, nga ïathuh ïa phi. Bun bah ki shnong kiba pat don balang Blei, don balang Blei. Don balang Blei, nga ïathuh ïa phi. Phi kwah ïa leit bad nga, ngan ïalam. Phi i ngan ïathuh ïa phi, ym dei ba pyntlait thok, ngam thok. Nga ïathuh ïa phi. Khot ki longkmie ha ki shnong, mano ba pynrung ki ba long Khasi, mano ba duwai, mano ba leit kem bah, dei ba Trai Jisu. Nga ïathuh ïa phi. Ka dei kata ba nga ïathuh ïa phi ha kane ka sngi, ba wan ïathuh ki para bangeit, wan ong, phi tip ba la don ba khang ïa ngi ban wan ha kane ka jingduwai jong phi. La don ba khang. Ki ong, wat ïa leit phah duwai shuh ba pyrta ha Barossa. Ki leit khang ïa ki ïing jong ki para bangeit. Da ki nongsharai jong ka balang kiba long ki kpa jong ka balang. Ki jinghikai kiba bakla. Ki leit ban hikai ïa ki longïing jong ki para bangeit. Ki jinghikai kiba bakla haduh katta katta. U Jisu um ju hikai ba kum ki la hikai. Phi pule ki Blei don ba u Jisu hikai. U Jisu hikai. Em. U Jisu don ïa ka ministry jong ka jinghikai jong u ban hikai ïa ki briew ïa ka jingim. Ban lait na kiei kiei kiba sniew kumta ter ter ha ka jingim jong ki. Ban long ka longïing kaba khuid, kaba suba, kaba ïeit, ban shakri ïa U Blei, ban leh ïa kaei kaei kaba phylla ha ka jingim ka jong ki. U Jisu u don ïa ka ministry jong ka jinghikai, ban hikai ïa ki jinghikai kiba tei ïa ka jong mynsiem ka jong ngi, kiba ïalam ïa ka jingim ka jong ngi, iwei pa iwei, u bangeit lane ka bangeit. Ym dei tang kata, U Jisu u don ïa ka ministry, ïa ka preaching, ïa ka jingïalap. Ïa ka jingïalap. U Jisu u ong, to ba ngi sngewtynnat khie leit ïalap. Haduh sha ba kut jong ka pyrthei, sha Jerusalem, sha Judea, bad shaduh ba kut jong ka pyrthei. U Jisu u hikai ïa u paidbah babun ban leit ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym dei ban shong sah ha ïing. Leit ïalap. Leit pynbna ïa ka khubor ka jong U Trai, ka balang ka jong U Blei, ka ïing ïa ka nongrim jong ka jinghikai ka jong U Jisu. Leit ïalap, leit ïalap, leit pynbna ïa ka khubor jingpynïaid ka jong U Trai. Ki jingrwai mynsiem jong ka balang ka jong U Blei, ki ïing ïa ka nongrim jong ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist. Ban ong, leit ïalap, leit ïalap, leit pynbna khubor jingpynïaid jong U Jisu. Khlem ong leit ïalap ïathuhkhana sniew briew. Khlem ong leit ïalap, wat leit phah duwai shuh hangta. Ki jinghikai ha kine ki sngi ki mynta ban leit ïalap ha kiwei kiwei ki jaka. Ym don por ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym don por ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Don por tang ban lorni, ban ïalap, ban pynsniew ïa ka kyrteng jong no, jong no. Ym don por ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai. Ym don por ban ïalap ïa ka jingpynim. Ym don por ban ïalap ïa ki kam bah. Ym don por ban ïalap ïa ki jingpynkhiah. Ha kine ki sngi kumta ym don por. Ki jinghikai bad ki jingïalam bakla kiba shyrkhei ha kine ki sngi kiba mynta ha ki jingim jong kiwei pa kiwei. Ki tip, don kawei ka jingthoh ba khang ïa nga ban ïalam. Don ka jingthoh, shah shu ïa nga ban ïalam. Ïa ong balei, balei ïalap hangtang shnong, balei, balei ïalap hangtang shnong, balei ïalap hangtang shnong. Ki khang ban leit ban ïalap. U Jisu kam khang ne. Ka ministry u Jisu kam khang ne. Jingrwai Mynsiem ba 538 ong kumno. Ong kumno parabangeit? Ha? Ong kumno Jingrwai Mynsiem 538? Ong kumno? Ong kumno Bah Stephen? Ki aiñ ki rule briew ngin ym dem. Haleluya. Leit ïalap. ïa ka ktien ka jong U Blei. La ïalap. Phi tip kham ïa ba pynta ba la ïalap. U Blei u shu khot ïa nga ban shong ha ïing. U Blei u shu khot ïa nga ban shong tang ha Jerusalem. U Blei u khot ïa nga ban ïap kylleng kylleng ki shnong, kylleng kylleng ki jaka. Ban pynim ïa ki mynsiem kiba kordor na ka bynta ka burom ka jong U Blei. U Blei u khot ïa nga ban ïalap kylleng kylleng ki jaka. Para bangeit ba ïeit U Trai, duwai jur ba kane ka balang nangne kin mih ki nongialap kiba khraw, kiba dei ban ïalap ïa U Jisu. Un sei na ki ïing ki jong phi, ki longkmie ki longkpa, duwai. Duwai. Nga tip nga ïeng ha ka jaka mynta nga long kumne kumba long, don ki nongduwai na ri kiba ngam lah ban ïohi. Amen. Ki don ki nongduwai. Tang ha kane ka sngi ngam poi pyrkhat. Haba nga buh ïa ka program ka ki samla ki phah ïa nga, nga buh ha status ka jong nga. La poi kawei ka message na uwei u rangbah balang, u thoh ïa nga u ong, ba pyrta nga duwai na ka bynta jong phi man ka sngi ngam ju klet. Ong nga jaw ki ummat rup. Rup. Nga ong khlem katne nga ïaid lyngba ki jingeh kiba bun. Katne nga ïaid lyngba ki jingshiah kiba bun. Katne nga ïaid lyngba ki jingïaid kiba bun khlem. Na nga dei na lade marwei nga la tlot khlem long shuh. Hynrei don ki nongduwai kiba sat na ka bynta jong nga, haleluya. Ki don ha ki jingïaseng ruh nga la ong ba ngam lah ban ïohi. Hynrei U Blei u ïohi na ka bynta jong phi. Ki don ki nongduwai ban ïasaid na ka bynta i Bah Pyrta. Ba nga lah ban ïeng hangne ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai. Duwai ïa phi ki longkmie ki longkpa, kin mih ki nongïalam na ka balang ka jong phi, mynta ki nongïalam kin mih kiba leh ïa ki kambah ki jong U Jisu Khrist. Amen. Amen. Kin mih ki nongïalam kiba khraw. Duwai. Duwai. Phi sa ïohi ïa ki bakla ha ki snem ki ban wan. Ha ki 2024, 25. Ki snem ki ban wan. Phin sa ïohi ba U Blei u sa sei ïa ki layman kiba long ki nongïalam, ki nongduwai kiba khraw shuh shuh, ki sa sei shuh U Blei na nong ïa phi. Kin mih ki ministry jong ka jingïalap kiba bun bah ha ki snem ki ban wan. Ha ki snem ki ban wan. Duwai jur phi ki para bangeit, phi ki longkmie ki longkpa. Duwai jur. Duwai jur. Duwai jur. Phin sa ïohi kiei kiei bakla kiba U Trai un sa leh ha ki snem ki ban wan. U Jisu u hikai ïa ngi ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kylleng kylleng ki jaka ban dei ban ïalap. Uwei u samla u ïathuh ïa nga, u ong, ko Bah, ne nga sngew king ka khlieh, U Blei king khlieh. Ne ka shakri Blei ba nga sngew thait shisha, U Blei thait shakri U Blei. Te U Blei ko, to wan phi ha nga baroh kiba thait ba khia jingkit, ngan pynjem ïa ki. Me min ai shaduh. Ngam thait. Haduh ïathuh ïa nga u ong, phi tip nga ïatrei bad uwei u shakri U Blei. Nga ïatrei bad uta u shakri U Blei. U ong kumno, tang shu tip ïa me ba me la ïalap harud surok, ïa me ngan beh ba shisyndon. Ngan beh ba shisyndon. Bok ba shakri. Ngan tip ïa me, me la ïalap harud surok, ngan beh ba shisyndon. Ngam khot shuh ban ïatrei bad nga. Khang ïa ka jingïalap. Ki sngi kiba khadduh, ki sngi ba khadduh. Peit ha kiwei ki jaka ha kiwei ki. Haduh ki shitom beiñ ki Khristan. Ki sngi kiba khadduh ki im. Ki sngi kiba dei ki im. Oh, haleluya. Haduh katta katta para bangeit, ki jinghikai kiba bun bah ha ki sngi kiba shyrkhei haduh katta katta. Ki jinghikai kiba shyrkhei haduh katta katta. Oh, so shyrkhei. So shyrkhei. Uwei u samla u ïathuh khnang, u ong ïa nga kumne. U ong, phi tip ha kawei ka seminar kaba nga don. Ha kata seminar ki samla ba don. U ong, hadien u ong u dang wan ha seminar kham khynnah, u kylli, u ong, u kylli ïa u shakri jong U Blei, u ong, yn leh kumno mo shaphang ka jingkylla bamut. Shaphang ka jingpynim kum ka. Kylli. Shaphang ka jingkylla bamut. Kylli shaphang ka pop kumta ter ter. Ym lah kylli. U ai ka jubab, u ong kumno, me shibit ha ïing. Kumba kumba na khlieh me sa ïohi ki pop jong me. Wow, ka jubab ka shisha. U ong me la sha ïing shibit, ai ka jubab ïa uta u samla. Me la sha ïing shibit, kumba kumba na khlieh me sa ïohi ki pop jong me baroh. Wow, so shisha ki jinghikai. Ki jinghikai, so shisha ha ki sngi kumta. Haduh katta katta. Sngewbha ki jinghikai. Para bangeit, duwai jur ba U Blei un pynskhem ïa ki samla ba phi ba ïeit. Un pynskhem. Un pynskhem ïa ki, un ai ka jingstad, un ai ka jingshemphang kumno ha ki sngi kumta. Ka bynta kaba lai. Ministry of Healing. Ka jingpynkhiah, oh haleluya. Subang ban kren shaphang ka jingpynkhiah. Amen. Amen. Haba u pynkhiah, u pynkhiah ïa ka met u pynkhiah, ïa ka mynsiem ruh u pynkhiah. Ka dei kata, nga ong ïa phi sngewbha, haleluya. Ïa da ïathuh, kumba da phi ngi da ïathuh ïa phi nga tip shibun kiba U Trai u leh ki kam ïa phi. Kawei ka khynnah na mynta dang ar taïew shi bnai ruh na. Kawei ka khyllung, ka khynnah khyllung saw snem. Ka mih shi wan ba dei khyllung hapoh pyrsa ur ksew hi ka duwai jong nga. Nga wan nga balei ine i khun jong nga im lah ïaid i dko. Im lah ïaid i dko. Ani i sngew. Nangta shi bit ko pynshong pynshong ha ka shuki. I pynshong ha ka shuki. Bad nga duwai ha ka shuki. Nga duwai ha ka kyrteng U Jisu. Mas duwai ha ka kyrteng U Jisu Khrist, U Phan Nasaret. Nga hukum ïa ka jingkoh. Mas duwai ong amen. U Jisu ong ïa nga pynhiar ïa ka khlum pynhiar. Nga pynhiar ïa i ong ïa ka kyrteng U Jisu ïa. Amen. Haleluya. Program ka dang nga hangne. Ki dang nga hangne por ne. Ki ri video, ki video na chi ri. Ha khadduh ni ko sa ïong. Ani nga la khia, ani nga la khia ïong. Are haleluya. Ïa Trai. U Jisu la ki kam bha. U Jisu don ïa ka ministry jong ka jingpynkhiah. Jong ka jingpynkhiah. U don ïa ka ministry jong ka jingpynkhiah. U don hangne ruh ban leh ei na ka bynta jong phi ha ka janmiet ka mynta. Un leh ïa ki kam bha kiba khraw. Un leh ïa ki dak kylla kiba khraw na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Nga ïathuh ïa phi kawei ka jingïa kaba sngewbang haduh katta katta. Kata ka briew la dep ïathoh bapli la saw snem ïathoh, ym shym la ïakhun. Ym shym la ïakhun, la leit phah duwai hi ba ko shu ha Kolopati. La leit phah duwai hangto ruh. Ai phah duwai, wan phah duwai sha, hadien katto snem phah duwai, ko shu phah duwai sha nga ruh duwai lang, phah duwai ruh duwai. Bad ha kawei ka por, ha phah duwai ha ngi baroh arngut, bad ha kawei ka por, tip tip. I phosniew, i phosniew mynmiet. Kata i phosniew i ong. I Bah Kos, i ai duwai kuli. I ai duwai kuli ha kti jong ka. Ong phi phi ai ka um ban i. Ka nga shim duwai kuli, ka dei ba ka um phi ai ba phi, ba Bah Kos duwai kuli. Naduh nangta. Start ka kam, haleluya. Blei process, haleluya. U leh ki kam bha. U leh ki dak kylla. Ngan ïathuh ïa phi mynta ïa ki briew. Ada kuduk lai ngut, ngan ïathuh ïa phi ïa ro ïa Blei. Hadien la mih na Lawmali, ma shu mih na Lawmali, te ka ba bit ra sha ïing ngut. I wan sha ïing jong nga, i wan pyni pat duwai biang. Ïa phi ni klung bai Blei, ani sngat klung phi long ju artat. Haleluya. U Jisu. U leh ki kam bha u pynkhiah, u don ïa ka ministry jong ka jingpynkhiah. Haleluya. U don ïa ka ministry jong ka jingpynlait lut ha ka jingim ka jong phi. Ha ka jingim ka jong phi. Ym dei ba pynkhiah mo. Ym dei nga ngam lah pynkhiah, Jisu pynkhiah. Mynsiem U Trai pynkhiah. Hangne U Trai Mynsiem Bakhuid U Blei pynkhiah. U pynkhiah, un pynlait. Kam ba kiba U Jisu u leh. Ym dei tang kata. Hangtei hapoh u Joseph Seng, hangtei kawei khynnah 11 snem kata jong ka. 11 snem. Wan ka kmie bad kata ka meideng. Wan ïalam ïa ka. Shi abat ne na putih kumto. Para ruh ti. Kita ïa churi kumne. Sipar mongring kumne ïa ti ïa. Ta isnei wan ha duwai ngi duwai. Hon la duwai ne thupi. Tang shu duwai hadien tang shi taïew. Kane ka khynnah kam leh thop, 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 thop. Haleluya. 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 Kane thupi kita ba ka si kane thupi pai ki kam ba. U leh kita kala kane thupi ïa phi. Ki kam kiba khraw Jisu don ïa ka bishar. Haduh ka isi to don leh ki kam ba kane thupi. U leh kita kala kiba khraw. Kiba ngi ki briew ngim lah ban ïohi. Kane thupi ïa phi. Lada phi khuid ka dohnud, lada phi ngeit ki jinghikai ki jong U Jisu, phi pynkhuid ïa lade, phi don ïa ka jingim ha ka jingim ka jong phi, phi don ïa ka jingim kaba ym shun ïa lade, phim bishni ïa lade, phi la pynkhuid naduh khlieh haduh pojat ïa ka jingim ka jong phi. Ki kam ba ki jia ha ka ïing ka jong phi. Amen. Ki dak kylla ki jia ha ka ïing ka jong phi. Ka miracle kaba khraw kan jia ha ka ïing ka jong phi. Nga kynmaw ïa itu khynnah ne ba itu, iti briew ba wan pynpaw Blei wan leit peit phah duwai ba briew ba lih ba briew. Nga kynmaw ïa itu jong i, nga itu ïa phi nga kynmaw khun ba jong i, khun ïa arngut kynmaw ïa wan lang ïa Jesse. U khun shynrang jong nga mynshuwa nga ïa phi. U Blei u kyrkhu kong khun kynthei, ba khun shnong katno ka jingkmen, mo. Khamtam ki kmie lem ani ka jingkmen ban ïoh khun kong kynthei khun snar synran la bun ani ym long shuh. Nga la kmen ka mynsiem ym long shuh. Tang hadien katto katne bnai, hari to khun jong nga un par pha un la pyntep te ban pass mada. Ban ïeng ding kut u ri, ïeng ding kut ban ïeng tung la ke lon no. Ba ha shisha ngi sngewthuh ka don ka jinglot ha ka met khun jong nga. Ba ka riti jong u ym lah ban bat. Ba ka jat jong u ym lah ban ïeng. Ïa pynlong jingduwai. Nga sngewthuh khyndiat pynlong. Ba la pynlong jingduwai. Wei nga khie leit doktor. Leit doktor, la san ki doktor. Ap la ïa duwai. Ong doktor kane ka khun nga lah ka ba long kumne, ka riam ka lap det kumne. Sini. Ong lah pynkhie ong nga. To. La kmen motor la. Ïa pynlong duwai. Hadien doktor phah leh ki test, ot la test. I khun jong nga ïa ka jingpang la long ka steng long kum ka stroke. I khun jong nga long kum ka stroke kane jong ngi. But hadien la test ba, ala ba long kumta. Te doktor ong, phi tip ha pyrthei baroh kawei, ki khynnah ki khyllung ba ïoh jingpang, ki don kumba 350 ngut ba ïoh jingpang ki long abnormal. Ki long abnormal, kim long ïa shuh. Nga ainguh ïa U Blei ba u khun jong nga um lei lei, haleluya. Namar nga duwai shuh. Nga duwai. Hadien, hadien ki duwai la ïa kumta, ta, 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 ta. Dap ar snem duna. Ka kti kham koit, ka kjat kham koit, ka lon ym lei la. Ka khadduh, ki doktor ki ong, ym lah shuh ban ai dawai u khun jong phi. Ym lah shuh ban ai dawai u khun jong phi. Ong doktor, ka dep ïoh ba lah pynkoit ka ba long kumne, ta koit. Em, ym lah shuh, namar la ai dawai than ka ta ïa ka met baroh kawei. To? Ym lah shuh leh, leh. Wat ïa i lok sngewthuh, wat ïa i lok extra shisha jingduwai, duwai shisha. Plot extra shisha. Pynduwai. Nga ïathuh ïa phi. Khadduh. Ïa duwai, ïa duwai. Ym ïa duwai. Plot shisha jingduwai. Mynmiet, hadien shi taïew ar taïew nang. Kaba nga thiah mynmiet, ka por 1 baje step ar nang mynmiet. Ïa sngew ïa ka sir u khot ba ong, Bah Pyrta, Bah Pyrta. Nga kit thep mynta, shong la thiah, nga kylli, ong Trai me khot ïa nga. Ong hooid. Ong khie leit ka kamra, ka mih shong ba mih duwai. Khie leit ka kamra mih shong ba duwai. Nga kit thiah nga leit ka kamra, ka mih shong ba duwai, ba duwai mynta. Ong nga leit mynta. Nga duwai, ong Trai aïu nga kam ïa nga. Ong U Blei. Pan kaei kaba me kwah. Pan kaei me kwah. Oh. Ani ka ong Blei pan me kwah ki shak ani kular Blei. Ka ong pan kaei me kwah. Pan ha ka por kaei me kwah. Ka ong Blei ba pan ngan ai kaei me kwah. Ki jingpan jong Blei ki ba. Jingthok ong niam. Ban thap ki jingkwah jong Blei. Dei Blei. Ha? Dei, dei. Jingkwah bun bun. Ha kaba khadduh ko pyrwai. Tang kane ka jingpan jong nga. Jisu Khrist pynkhiah ïa u khun jong nga. Kata ba ko pan ka jingpynkhiah. Kaba ar, Trai kyrkhu ïa ka jong nga. Kaba lai. Ong Trai. Ai bor shuh ïa nga ban shakri ïa me. Amen. Ong nga duwai ïa kata, hadien shuwa ban duwai nga trei ki ka baje. Nga sngewbha ïa nga ong ki leit ka siew lok jong me. Ki ka siew lok jong me. Ka khadduh nga leit. Ong nga leit. Ban ka siew. I ki kem bun kem nam. I siew i tamo i tup na kli. I wan na kamra jingduwai. Ong tong ïa duwai ïa ka khun i pan duwai. Ïa duwai. Hangta u Mynsiem Blei u ong nga. Kane ka dei ka sakhi ba me duwai ban pan. Ba mar shu duwai ba nga pan nga ïathuh ïa phi. Tang hadien shi taïew. Ar taïew u khun u la sdang ban ïaid. Ym kyllon shi dap shi bnai. Kat bakla ni kylla sbak kum ne ïa phi. Amen. Kat ka ruh ïa kha jong nga ba sa jan ïa kha. Ïa kha, nai me shim dawai u khun jong me. Nga ong ko ïa kha ka dawai kaba khraw tam. Ka dei ka medicine na jrong, haleluya. Ka dei ka dawai kaba khraw tam ka dei U Trai ba u ai ïa nga, haleluya. Haleluya. Nga ïathuh ki khun jong nga ruh ne, ale da wan. Ale khun jong ne. Ka ïa me shu ka jat jong nga ïathuh ki. Praise the Lord. Ym lei lei. Ym lei lei, ym lei lei. Haleluya. Haleluya. U leh ki kam ba, u leh ki kam. Haleluya, ki sa khun. U leh ki kam ba nga ïathuh ki. Wan da leit skul ka kli ki. Ïa ki nonghikai, ong miss, nga khun don kita ïa u. Nga nang mut sa ïa ki nonghikai ki shu pyntngen ïa nga. Em, ym lei lei. Biang ha khun ki. Nga sngewbha ïa ki nonghikai, tadi nga sngewbha ïa ar sap mak nonghikai. Kato, ynda la ïoh, kat, dang la peit, hari phone ïoh. A plus, A plus. Oh, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Wa nga dei ka jingkai ong, u khun jong phi u kynjat bol te ba, um lei. Oh, ïaroh ïa U Trai. I don ïa ka mystery jong ka jingpynkhiah, haleluya. U leh ïa ki kam ba U Jisu. U leh ïa ki khlad, haleluya. Lada phi long, u long U Jisu. Lada phi long, lok u jong U Jisu. Kumba ka rwai, lok ba kongsan, te tang U Jisu, haleluya. Lada phi long, lok jong U Jisu. Phi mad ïa kiei kiei kiba phylla, phi mad ïa kiei kiei kiba phylla. Ym don kaba ym lah ha U Trai. O sngewbha ngan kata kata lok jong U Jisu. Haleluya, thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, haleluya, u don hangne. U don hangne, Trai, ha ka janmiet. Un kyrkhu ïa phi ha ka janmiet, haleluya. Haleluya. Ba nga ïathuh ïa phi, u Mynsiem Blei u don ha ka jingïaseng. U Mynsiem Bakhuid u Blei u don ha ka jingïaseng. Naduh mynne step ngan ïathuh ïa phi. Haba ïeng hangne ban duwai na bynta jong phi, ka wan khatar u Mynsiem Bakhuid, haleluya. Wat mynta ruh ka Mynsiem ka wan, haleluya. Namar ki angel Trai ki don ha ka jingïaseng, ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Praise the Lord. U don hangne. Un ktah ïa phi ha ka janmiet. Haleluya. U Jisu un pyllait. U Jisu un pynkhiah ha ka janmiet. Ha ka janmiet. Lada phi la long u lok u jong U Jisu. Ïoh phi jong long lok u jong U Jisu, baroh shu tang ha ka por. Ngan long noh lok u jong U Jisu. Ngan long noh lok u jong U Jisu. Ngan ïathuh ïa phi. Lada phi long lok u jong U Jisu, phin sa mad ïa ki kam kiba khraw, phin mad ïa kiei kiei kiba phylla. Don kiba kylli ïa nga, Bah, kata phi duwai phi ïohi ïa ki angel? Phi duwai ïa ki briew phi ïohi, ki briew ba leh pop ruh phi ïohi, phi ïohi kumno? Oh, Jisu hajan, lei, Jisu ïathuh. Amen. U Jisu ïathuh, u ïathuh, u Jisu ïathuh. U Jisu pynïaid. Ki kylli ïa i kumno? Oh, ïa i ngop. Oh, bas kai ni mynta kumba leh ïa i ba pynleit pynleit. Oh, haleluya. Oh, Jisu wanrah. Jisu pynïaid. Ym dei pynïaid ïa mano mano, pynïaid Jisu. Namar balei? U don ha ka dohnud ka jong ngi, haleluya. Haleluya. U don ha ka dohnud ngi, u Jisu pynïaid. Phi ruh, lada phi long lok u Jisu ha ka janmiet, duwai u Jisu, ïa u Jisu nga long lok jong me. Pynkhuid ïa nga, map ïa nga, ong Jisu nga long lok u jong me. Nga sa pyllait lut ïa nga da ka bor jong me. Pyllait lut ïa nga da ka jingaiei jong me, ym don kumba lah ha Trai. Ym don kumba lah ha Trai. Ym don kumba lah ha Trai. Wei u briew ba ïoh pang cancer. Ym dei tang ka um lok, ym lah shuh ban ïohi ha ki por lockdown ha ki por. Ym lah shuh ban ka um. Shi phone beit ka phone ban duwai ong, duwai lem seh pastor, ong beit pastor. Duwai lem seh pastor, thang jang tia shata. Duwai lem seh pastor ong. Phone. Phone la phone la long, su su haduh khapkren ba ïeng. Te nga duwai, nga duwai, nga duwai, ka jingim. Ha kaba khatduh, i phone ïa nga. Ïa ong dei ma nga mo ba pang cancer ïa ong. Nga lyngngoh la clear kata shu tu bi kren. Ïa mynta nga la bam la dih ngam lei lei shuh. Ïa nga pastor, nga sa wan ïakynduh ïa phi ha ïing mo. Ma la jngai ka jaka jingïa border shata, la jngai bha. Ïa nga sa ïakynduh ïa phi. Mano phi khia Jisu dei phi khia nga. Haleluya. Jisu la ki kam ba. Phi ngeit da ka janmiet ruh, u Jisu u pynkhiah ïa ka mynsiem jong phi bad ïa ka met ka jong phi da ka janmiet. U leh ïa kiei kiei kiba phylla, u leh ïa kiei kiei kiba khraw ha ka janmiet ka met jong phi. Duwai. Duwai. Hallelujah, Jesus, hallelujah, Holy Spirit. Hallelujah. Jisu. Me long lok jong nga ha ka janmiet. Ktah Trai da ka kti ka jong me. Ktah Trai. Don bad Trai ha ka janmiet. Don bad Trai ha ka janmiet. Pynlait ha ka janmiet. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Amen, Jesus. Hallelujah.